Suaminya sengap ya ketin kejong ublay ke mga apan kreat ban kren mentas ngi ngit ke long sha ka jing bam ko ken jaman sim ngi we pi we ro try ka jing kren ka mga pan kreat mentas ngi ka dei shapang hatu ka ni ka ketin ublay ka pan kalamoy ka jing em ka jong pi katari ka topic mangan kren mentas ngi hatu ka ni ka ketin ka jong ublay ka pan kalamoy ka jing em ka jong pi that the word of God transform your life. Siya mangan ya chakmat kanika jingkren ka jonga pila ban pli ya ka Bible jong fi kata dein ka kitab jong ar kis iem ka lenong ka ba ar pu ar hang ni ha ar kis iem ka lenong ka ba ar pu ar ka kren chapang uni us iem Josiah Udai utau pedang prasnem karta ula yo benlong ya kata ka jinglong siem. Badru habangi pet ya ka ketin ke jong ublay ngi iba uniu siem Josiah ukpa jong u Amon badru kum juo ukpa it ke jong u Manasseh kidai kita ki nong mane blay thau. Ka bomot ba na do bu dang red lakha yu ha ka yeng ka bam tep yu blay ba im. Namar bakala batay ya ketin jong blay ba kidai ba mane blay thau. Kaba mudru kat bekidang uni ukpa uni upai jong uni ru la san ha kata ka yeng kaba bam tep uni blay ba kaba dai be ka yeng ba mane blay thau henry ha ka por budang plus nem karta bat bala yap no kiniki kpa ki pa jong ula yo banlong siem bat tong ine pulie khindiat hang ni ke ong ba Josiah ula long plus nem karta men ba ula dang man senchar Barula senchar life always nem ha Jerusalem. Barka kerteng ka kemi jong ka long ka Jedida ka khun wadaya ka bana boskat. Tiula le ya kata ka babah khmat utrai. Barula ya baro ki lenti jong David ukpa jong bat shem phai bakla sha ka mon lani sha ka diang. Habangi pe hang ni ki batai be ya kata ka hapor burada pras nem ka tau long gumno uklam de utau nong mani blai thau pe la khai u ki mani blai thau nganget na du brangkha hado pras nam garta ula yo be kata ka jing hikai henry na du bula long siem hadi usin char life voice nem ki ong ba umane ya hakalenti jong David ka bamuta la don ba hikai ba don utau blai ba im bat ya ru kat kum kalenti jong David ka bamut ushakri yu blai ba im la kha ka yeng bam te yu blai ba im henry ma pat ya kita ka jing im ba umani bu shakri yu blai ba im kum juru hani ka batay ba tiha ka ba khat pras nem jong siem Josiah usiem mula pha ya usapan ukhon asalia ukhon Meshulam unong tho sha ka yeng utrai uda ong khilet kiu sha uhel kaya orang ba lingdo ba un ken ya usbai bala wan lam sha ka yeng utrai ya uba kinong ap jingkhang kilayalum nakipat ba bat bakin ai no ya hakikti kinong tre ki bakmi ya ka yeng utrai bat tu kita kin IT ya ha kinong tre ki badan ha ka yeng utrai bakin snapat ya ki jingpra jong ka yeng ha ki misteri bat ha kinong te kin ro bat ha ka nong snamau bat ban thiet ki dieng bat ki mau balashnia bat ban snapat ya ka yeng henry shem la pinlong jing ya ken ai bat ki sha phang utau sbai bala ai ki ti jong ki na ba ki la le hong pe jabangi pe yang ni na jing em jong news im Josiah ngi iba ulong utau sim ubabha pe ulong mga usim ro ni don ta kamen sim soret umani yu blay ba im ushakri yu blay bat kum joru tangata uli akum no ukwa ro ban pen bahaya kata ka temple namar ha kata ka temple menshwa la dei ba mani blay thau ti uli akum no ukwa ban shnaya kata ka temple ba ukwa ban shakri yu blay ba im kum joru uli akum no upa lum mek tegi sbai bagi brio ki wan ra sha ka temple upa lum dei ba ulong kwan men toy dei bu kwa ila di uklam ong kilishim tegi sbai ayanga uli akum no ini sbai uong ban ai kini ki batre uong man thiet tegi mau ban ai ki misteri ban pen bahaya ka temple ka bamut be ba udei shau ta ubrio ba bha habang ni pet ya kini ka tin ki jong ublei em ngashit dan ka jing mut jing perkhat ben shwa mo nga por mga patlong kristan em ngashit mut be ba da ka balong bha ngin la balik sya beneng tia ngin yo ka beneng
Daka jinglong baha ka jongi. Kum juru habangi pet yo ni usiem ni Josiah. Imbula biang lu na dong syadong deh. Ibe kumba un le bisa beneng na marbale. Bau long babaha hado kata-kata. Ngakan mau ba podang dan po college ru sisian nga le jingeseng dan bakali ya itai pastor ibawan ai jingikai. Hikili ong Mahatma Gandhi udah ubrio babaha. Ngitip yang kata udah ubrio babaha. Ti hikili ki ong un le cha beneng ne un le cha dujok. Dia ka te ban batai ngarang tak apor por hikili ngarang perkat o shisha. Udah ubrio babaha to mo le cha beneng ne dujok. Dei tai pastor ibatai ti ong ki ban le cha beneng ni tang ki bala priang yo Jisu ka jing im ka jong ki ken. Ndi bu kam Kristan ru ngi ha banda priang ya kala ka bamut. Den un ling ilaban le cha beneng. Dia ngilayo hi ka ta ka juba mo buon bakli yang aro hayeng ru ki bam patep kit ong baiti nga mut tatang mapi balik cha beneng tang pi Kristan le cha beneng. Hendai hawai ka dei mo tang ki bala priang yo Jisu ka jing im ka jong ki tang kita hi ong ba kilaban yo ka beneng. Ti kum churu bang apet yang ni ka jing im Josiah ngala te ban relate ba ka jing im jong namar ba hapor banga patep yu blai ngamut be kum tangaru ngamut be ba shuli ba ben ngile tips ngi hawa ing kong ki mi pa i puli ba ngi ya iklinti ba dei mutala biang dan kam long Kristan dan kam sakri yu blai lali be sha beneng haba pe yu ni rem ngas ngom ta te ha nga i mo tau blai nga ju sngo pang tau Jisu mo so i ngam pat ju puli ngam pat ju tep ha shu sngo hendrei nga ong habayat halinti ba bha mot be bladi tau nong bo jong Jisu ti kum ju ro bang pe yu ni ba ong ba uniru pe sakri yu tau blai jong David blai ba im uya ya kalinti ba dei pat uniru thai la mot be ba lej beneng tengnya pe pa hani ne ka jayu ba dia ti hani ki ong ba ti uhil kaya orang baling do ula ong ha usapan unong tho ngala shem ye ka kitab ko hukum ha kayeng utrai bat uhil kaya ula IT ya kata ka kitab usapan uti ula puli ya ka ti usapan unong tho ula wan ha usim bat ula wan lam ktien pat ha usim bat ula ong ki shakri jong me kila shim no ya utaus bai bala shem ha kayeng bat kila ai no ya u hakikti kinong trei ki ba mikmi ya kayeng utrai ti usapan unong tho ula ya thu aus iem uda ong uhel kaya lingdo ula ai hanga ka kitab bat usapan ula pulie ya ka hakmat usim ngaso ngo siya mga pulis panguniu hil kaya bu usapan pejuni usim Josiah upha ya ki bakin let bin khu ya kata temple ban lom mi kita ki sebai ban ai kita ki misteri ta ki nong trei ban biang do sang temple ti kila let hoi kila let kila thmu ban le kata hi henrei ha ka por bi kidang wa ya kata ha por bi kidang pen khu ta temple kila be ki kila ya ka kitab ka hukum ada ki dei ni balong selfish ni dei bam perkhat mo kila syuang be kham pha ti ngi ban le ni wi kam upha i ta man lum tang kita ki pen khu ta ki ta ki man lum tang kita ki sebai to ngi le tang kita la biang henrei kitab ba kini kitab ba kani ka kitab ka ai jing pen im namar ba kitab be kata ki le kum no kira sya usim mat kum juru uni usim habau yo haba kilawan thu iba yo ta kitab ukham so meng ukham so sarong tia usim te perkhat kat usim tu bon kam wat mingi bam dei sim ru teng teng bon kam dan por teng teng puli ka ktien ne teng teng dan por ban le ek ka badai na mentau try mo idang ai dau tia hendai uni pet kat usim uli akum no upha ban puli ya kata ka ktien ka jong ublei bat haba ula yo sngo pat ni ka ktien ka jong ublei ti uda Aisyah ta kapor ki bakin pulia kaya kata ktien baru kum jo uda take action ti abo yo sngo kum no pat ule ti anda usi ula yo sngo ya ka ktien ka kitab ka hukum ula kat ela ki jan ti usi ula hukum yo hil kaya lengdo padu ahikam ukhun usapan badu akor ukhun umil kaya badu sapan unong tho badu saya usyakri usi uda ong pi hang ni uklam shu hon tang ba shu sngo uklam shu hon tang ba shu yo uklam shu hon tang ba yo sngo andre uda le akum no uda ong yaki khele yakli yo try na ka benta jonga pan na ka benta upat lang pan na ka benta ki juda baro syapang ki ktien jong kani ka kitab balashem pe uklam hon tang ba yo ila di andre uli akum no ukwa na bantip ayu kumot kata ka ktien na marbale ukam perkhat tang ila dia ukam long selfish uli akum no upar khalang na mantaki pai baru ni benta upat lang pat ka benta gi juda baro syapang ka ktien jong kani kitab balashem namar ka bakrau ka jing bitaru belai kalame persya yangi namar ki kpa jangi kim shim na sha ashkor gi ktien kani ka kitab
ban le ka ba kum kata baro balatho sha phangjongi kum tau Hilkaya lingdo batu Ahikam batu Akbor batu Saphan batu Asalia kila let ha ka holda kenong yethulupa ka tengah Shalom ukhon utikba ukhon harhas unong sumar ki jan ti kala shong ha ka Jerusalem ha misne bat kila yakren bat kala yathu ha ki kumni wang utrai ublai ki Israel to yathu pi hau ta ubriu ubala pha ya pi hanga kumni wang utrai hakmi nga wanlam ya kabasniyo halor kani ka jaka bat halor ki nong shong jong ka barwa kiktien jong ka kitab ken ka bausim juda ula pulie na mar kila lendet yanga bat kila thang ka jing ubi hakiwei pat ki blei bakin yo open bitar yanga da ka kam ka kiti jong ki barwa na mar kata ka jing bitar jonga kan me persya ya kani ka jaka bat an am pelip yaka henry usim juda ubala pha ya phi ban kili ya utrai kumni pin ong hau kumni wang utrai ublai ki Israel syapang kita ki kitien ki ba mela yo sngo namar ba ka dono jong me ka ba jem bat mela penrit ele dia khmat utrai anda mela yo sngo ya ka banga lap ken persya ya kani ka jaka bat persya ya ki nong shong jong ka bakin se jalong ka jingken ja bat ka jingtim bat mela ka di ki jan bat mela ya ma khmat jonga ngaru la yo sngo ya me ong utrai namar kata hakmi ngan ya lum ya me syaki kpa jong me bat anya lumye me shaka jingtep ha ka basuk limni gi khmat jong me kinnum yo ya kata ka basniu kabangan wanlam halor kani ka jaka ti kila wanlam ktien pat hausim behang ni ngi i ule kumno habaula yo pada ta ktien uklam hon taman chubu ulet ru ban yel ban phara ta ktien shaki nong ye thu lupa bon yo ka jing batai ka mata kwa ban pinshai dia umdei tang bula yo sngosh phau ta u trai umdei tang bula tesh phau trai u kham hon ulia kum no u habo yo ika ktien ulia kum no kwa ban tep ka eg ne ka ktien maka ong ti ulia u wat bania asushu hado buli ra asu shaka nong ye tholupa bakan batai kham bania asushu nama do yo jing batai ula ban ya bat ban le kum ka ne ka ktien mar u tep ba habo yo i ne ka ktien ula ka de ka jan yo so thu ba udei u bri ba bha u ya ka lenti ba bha henrei udang ya lat na ka ktien ka jong utrai mota ka ni ka ktien jong utrai ka pen pe hikmat ki jong utia ka pen i u ba keda e ki jing duna ki jing baklau dang dan ki jing em ka jong u bat ka ni ka klam pen hon u ule akum no u let ban wat company ka ba mot u ka ni ka ktien ka jong utrai ke ka ba u ong bat ke bula ban le bat namar ba upen red ele dia khmat jong utrai upen red ele dia khmat ka ni ka ktien ka jong utrai ule akum no pe ukur khuyu u ong ba u ong yu ba namar kata hakmi nginya lumye me sha pa jong me ban onya lumye me sha ka jingtep ha ka basuk limni ki khmat jong me kinim yo ya kata ka basniu pe u blai ru yo iti ta ka donut ka jong u ba uli akum no ukur khuyu u ong ya u bon unum yo i kata ka jing sniu ta ka jing sen char ka jong u kum jo ru em ha ka jing em ka jong nga mo ngala banong pe nga ngasit dan kata ka jing trang malong kristan hendrei ngam tepat ngam tip shisha ta jing long kristan nga shui tang jing le jing wan jaseng nga shikwa tang kata dia nga por bangala nga julet ru jing seng di bangale chani te ngam dan par ngam pajun par lo kristan hi hende por bangale pulia spo mizoram ngai kindu igi par lo jong kristan ti ngale jaseng to ka por ha ngale ngatep ki ala phau jisu henrei ngam tip pa ni ka ktien hoi ki kran na ka bible ki ala ka bible henrei ngam pat puli pa dia ka bible ngasulet jaseng sus ngap biki kren da kod wanno namar bala dengi le jing seng rem ngira ayu ngira ka hembok ngira tang tikot jing ruai ngile jing seng lol ba ngidan tang para khenna ta ka por ngi pat shempang ba nganget ki ba khendia de ki ba da shempang shai khting jo utrai te kum juru judan babatai hi te banong ba le jing shakri ra ya ka bible ngile jing shakri em ngile le testa be man kas ngi blai henrei ngira ka hembok manginya ruai tingim chu puli kiti ki bakren na pa pulpit ko mga mata kren nang ni ngi ifira bible ai ngoi utrai henrei ha ka por chi bi college em kiti ki bakren pulpit ki kren mina pulpit ki puli bible ai ngi yang to ngi medan bible ngim tep hi tho ayu ha bible ki snga be kiti ki bakren ha ngale em ngalong kristan long khampat pdiang yu jisu ngalet jing shakri henrei ka kham tei te yanga spiritually khlam te yanga ngashu sotanat ka lej sotanat ka ruai henrei ka khlam tei ya ka jing em ka jonga
Ring ai ngu yu try mo hadu ba ngandala wan biang shania. Ayo kata kalat bangan lejing syakri. Bat kabakam bahas syu ya kajing ke jonga kalong bang ayo ban le ya ka ISOM ken. Hapor bang lejing ISOM ngidan ki exam ngidan kini ki presentation ngapan yeng ban ai jingkran kumni ka pelong nga bangan pulia. Nga pulia mar balai ba ngapan pas ki exam ki mdei ba ong ban pulia bangan tip yak tien jong blai ma. Nga pulia balai ba hapan pas ki exam. Henry kat padang pulia ngadang lap te kenika ki ngamut banga oi pi so ni babha manga Henry haba pulia ka ktien pedi jing duna baro khad. Mdei tang pedi jing duna ka pen bedru ya ka jingim ke jonga. Ngas thu te ki bon ki ha ka jingim ke jonga kham tam li ka jing dom biet nga kloi ba ban dom tang su bakala tok mut tang la kiu ka jing kloi dala kiu ka jing kloi dala kum la bete Henry haba pulia ktien ke jong play ka ong kumui ka ong bitar Henry wat le apam ho dom ho baru bam dom Henry ka ong wat le apam dia kum jurum dia tang kata Henry shibon ki ka ktien ke jong play ka pen kendo ya nga bar pen kalai ka jing ke jonga ta da sa kren phang ne te na mar bang su thu ba kum balong yu ngar nga wan na ka yeng bam te yu play kum ju hi habanga shamning ko nga ronga so bi ba biang bet mani taw play Henry haba shame ka ktien kani ka ktien ka pen kendo kum ong ka ktien jong play mo thi jong Jacob wer pu ar kong ba nginum dei balong tang kinong sngo jong ka ktien re kinong le be kum ju ne Josiah ro haba yu sngo uklem chu snap uklem chu hon ule kum no ule u ya yom ka ktien bat ro kum ju ule kum no u sam ki we ru ong lang ki pat lang ki jong uruban yang ini ya buat kan ne ktien ke jong ublei kum ju ka thaw yang te we pi we yang aru habanga yo ne ka ktien mdei ba ka dei tang yang nga le ne ngam le kum ne ka ktien em ne ngam ngam ktien ngalong ne ngam long ka ta ka jing shai shaki we pat ki bangi ken du ka jing em ke jonga ti kum ju ru long shibun ti ki baret mangalap ka baling kaw nga shet mut ba umtan kam bale jing shakri umtan kam shu yo sngo nang ni nang tai la biang Henry ktin jom blai ka ong ba nginum pep ya ka jing seng lang ngidi ban le ki jing shakri ngidei ban duai na ta ngim dei ban ya nia ya mai ngim dei ban ya bishni ngim dei ban ya shun kitab aro te pe ki ga ha ka jing long brio ngilong kumta Henry haba yo sngo pa ini ktin ka jing ublayam ka pen kalai ka jing im ka jonga ngakan mau por ba dang dan ni corona gidan iwe ikong ya shong taxi lang yong ita ikong yong mo ni uni corona to mo baro siya ko ngulot ka bay ktin ublay tim dan ba ko ngu tika ka strike di ka sabi nga o ka dei siya ni yong corona ong sakti corona ong yang lan ong deng mas ni ktin ublay pre mo ko ong ban syakri ublay ban yat kum tamo ka ktin jong ublay ka kum ka linti ka badai ringi man ong kala ka bamod ngim tria tia ring mut kamut bingi kham tieng ya we yu to ba penyap ya ka do tia rik tin ju blai ka ong gam no ngim dei ban tieng yu ba penyap ta ya ka do ngirin tieng yu to penyap ya ka mensiem ba ya ka do sha hadu dujok mo kat kum ka tieng jong blai Matias tienang ta pa dia hang ni ru nga lap ba ya kata ka jing em ngala ban relate ru ngala ban relate ru te bat ka jing em ga jong u Zakaias pe hang ni ngite buta Zakaias le udei hi ubri ba baharu ngi ulong gumno de ubri ba tu de ubri ba syukur de ubri ba bam club Henry haba usyam yu Jisu Jisu aya ka ktien ga ya uli akum no ukala hang to ti ukala ka bamut ba uda ong ru ba siteng jong jing dan jong un ai gi baduk bar kum churu yu ti bala bam club hadu saw sha un siu pe ka kta te ta ka jingim ga jong u am tang jingim jong u ringin pe ya ka jingim jong usol ru pe ngite baude unang penyap brio upenyap iki kristan isi iki hado kata nang akren phang sol ang sya perkhati isi kristan ya la dir ang sya so tenat ha orang takili jesengi ke Henry ban kendu ti brio bleng si thaj bali bikin I gospel than te no ni so ban kiu beneng ngaken mau si sien ru ba last tang mani wan ji shakri ni lai thu ik para banget dia ngai thu i kong binang la je thu i ka taru ngai kendu i kong binang tinggal ate bilang bariu belai mo ngaso tena di reira ngam ko ate banyo gospel than ha ka to ko por ken ngam ko bakin ai gospel than gibri nga than ni kendu gibri bariu belai tinggal kan mau kendu ha po ngai po bas si sien ngai kam no ngari no ma than ngoi ai gospel de nga haru ka ta berkhat ka jing long te ta ka jing long haru ka ta ka jing yu mo haru ka ta ka long ta ka jing long ka bas nio ha bong no
Ti kum juru pet uni ngati company abrio kan. Henry pe usol de ule akum no. Udah penyabru Kristan usi edo kata. Henry haba usyami utrai markhamat tang shi khalib man. Haba yo sngoy ka sur ka jong utrai kale amno ben kalai ka jing im ka jong u. Klam pen kalai ya tang ka jing im ka jong u ka mau pen kalaru ya ka jing im ka jong ki we. Udah long apostle but she born ki mensiam ki ba koridor ki wan ka jing kala ka ba mud ling ba ka jing im ka jong u. Tia ka di ka ktien ka jong u blem ka long ka ba koridor hadu ka ta tia. Ingi we pi we ngidi ban ken mau ba ngim dei ban ken sting. Ngim dei ban jong long Kristan tang ka nam. Henry habang ngila long Kristan ngila priang yu Jisu ngidi banyak ringkat bar kanika ktien ka jong u blei. Ngidi ban wa de kanika ktien ka jong u blei. Ke ei ba ka ong bat ke ei ba kren ka jing im ka jong i. Tangin page Proverbs sawar po. Ktien ka jong blake ong. Kukun to sha skor ki ktien jonga. To pendam lagi skor ki jing ong jonga. Wat ai ba kin lenyon hikmat jong me. To sumar yaki hapreng la ka donut namar ki long ka jing im yaki ta ki bashem yaka. Bat ka jing kia yaka do jong ki baro. Hang ni pe hado ka ktien jong blake ong kumno. Ban sha skor ka ktien ka jong blake. Ublay ruong bakani ka ktien ka jong u kalong ka ikilong ka jing imik ta ki bashem bad ruy ka jing kia ya ka do to ai bingin long kita ki ba sha skore ktien ka jong ublay o mingin silong Kristan labyang ringin long kumno ki ba sha skore ta ktien ka jong ublay kum juru kitab Joshua we pra ka ong kumno wat ai bakani ka ktien kan ja no na ka shintur jong me henry man ay perkhat ya ka sinyas ngi kanang ba men yo sumar ban le kat ba kum ya baro balatho haka na bakumta men roy halakalinti bat kumta men manbha amdei ta mangin shusha skore ni ka ktien hending le kumno wat ai bakani ka kitab ka hukum kan jana nak shintur amdei ta mangin shuyo sngo ngin sta bakren giwe ngin shusngap shashkor labyang ngin ai ro bangin kren ngin kren ni ka ktien ngin puli ni ka ktien mangila puli ngin kren bele ngin kren ni ka ktien ngila ban kren ting ting kren ni la dia ting ting le kumno bingia selok ni ai ni ka ktien ki brio in kren namar kani bingin yo sumar ban le kat kum ya kabala tho na ba kum ta men roi ha kalenti bat kum ta men man bha kum juru ktien jong try sam sis pahat kandai khat bai kong kum no bangin ri ya kani ka ktien ri khop ha ka donut ka jongi balengin ri ni ktien ka donut jongi namar ba ginum le pop you try ngila sha skor ya ka ngila kren ya kani ka ktien am ta mangin chukran le no ngin ri khop namar teng haka jinglong brio ngidan miti jingduna ndai ba mangila priang yu Jisu ngila shu long tip top be ke jingim ki temptations ki one ben haka jingim gujongi kam dei ba mangin le anrei kin one ben nakanu ka hagru ngi gi rukom nglaban wan henrei haba ngila ri khop be ni ka ktien ka donut ka jongi ka pen kin mawingi ba kani ka de ke badai kani de ke bamdei kaktien jong blake ong kumni kaktien jong blake ong nai le kumni ti habang lari ya kani ka kaktien ha ka donut ka jongi kapin bet ya kani ka jingem ka jongi badru kapin kala dur ti yangi kapin kala menshua ngilon kumwei habang la atip pa ya kani kaktien ka jong blake kapin kala dur ngi pat chakum da kumwei yuni ubrio botemen jingi ka bread no pat ka ai pa dingi ya ka dur ka ba thammai ipulia ka Ephesus saw arpuar hang ni ktien jong blake ong kumno ba pen bu no sha phang ka ta ka jinglong jong phi ka ba menshwa ya uta ubrio ba temen ken ubanang ut kat ba kum kita ki jingkwa ka jing shukor bat ba an pen thamai ya phi ha ka mensiem ka jingmut jong phi bat ba pen kop ya ubrio ba thamai ya ubala penlong ha ka dur ublei ha ka hok bat ha ka jingkhut ka jing shisha hang ni ka ba habangi yo ya utrai habangi yo so ini ktien jong utrai kata ka jinglong ka barim ge jongi la bread no pangi yo pa dia ka taka jingim ka bathamai to brio bathamai na bakumta daga babu no ya ka jinglam ler to krenya ka bashisha uwei pa uwei palau para marjan na bangi along kira khot jong ki parlok to bitar henry wat lepop to wat ai bagasngi concept no ha ka jingki bitar jong phi limni wat ai jaka ya usoitan jar ubatu tu wat tu shu henry tu nda trei shitom da ka batrei da lagi kiti ya kata ka babha ba unyo ban ai hau tau bakerdu hang ni kalong kabatay ti jing balagas ni hani nga perkhat jar ubatu tu num tu shu
Hendai habang ngi pet gini jing pla em ngi ti bon gi ba wan cha khamat ben pla bong ngala ju to ngala ju di drugs ngala ju di kiat ngala ju ya auria hendai ka ben kelai ka jing em ka jongki nang tapat ka ong wat ai pa kanu ka ktien si kan mi na ka shintur jong pi hendai tang kata ka ba bet ya ka bante ya ka badan kam bakan ai ka jing ai ya kita ki ba yos ngo hagur kam kren gar kam long jang i ru ka te kani ka ktien ka pen kalaตัวเป็นโซซีพิวมันเสียมบักขวดอยู่เลยเดาบลาชันชาบอย่าพี่ฮัดดูกตากสงีกับจิงเซลสปะตัวเบรดโนอันพี่อยากจิงทางบารอบัดกับจิงขี้บิตาร์บัดกับจิงบิตาร์บัดกับจิงเกาเกาบัดกับจิงเกรนเบนเลมบัดกับจิงเป็นสเนียวบารอบัดตัวเป็นล่องรูกิบาเลสบุนปาร์ล็อกกิบาเจมนูดกิบายามาปาร์ล็อกคุมบาอุเบลรูฮาวคริสอุลามาอย่าพี่หังนี้เป็นอีกที่งกจงอุเบลยมกระบาดไตชายอย่างนี้เตี้ยฮับังโยโย่คริสkaya ka begini banle kumno ka jing em ka ba ngidei ban em but habangila yo ro em ngate ba we ngila yo utraya ka jing em ka jongi em habangila ate begini ka ktien ki bon ro ki ban pet yengi ki ban pet te kumno em ta ka jing em na morning kong ro em hapor bang stang male jing shakri em bon ti ki ba pet ki ba ong ba shule chong shit henrei hadu ba kin lai i so ha ka jing em ka jonga ka sakta ti kichim ki jongki ka palong e ki ro bikin nge chi sha ba o nga shakri sha ta ble ba em ble sha ba pin ka lai ka jing em ndai ta nga jing jonga i ha jing em jong bon ki we ru ngi i ling shi sha ling ba ta u so ka bang i ba li kham tam ka de ha ka jing em jing kurim jonga ma i ngla i thu na do ka por ba impat priang yu trai ba hadu ba ida kala ka ba mun ngai i sha kum no ka ta ka kanu ka kum no ni ka ktien ka change ka jing em ka jong i te kumno kapan kala kumno ilong man shwa kumno ilong man ta ke ai ka bor ka dan sha ka bor na ka ktien ka jong ublay ngi ta ka jing ya ilenti jong ibat habang ai ka ta em ka pelong yang aruban kwa lang man shakri ublay ka pelong yang arba kwa ban puli lang ktien ka jong ublay doni yu ka hang ni hado ba ka kapan kala ka jing em ka jong ubrio tie ka dei ban long kum tai ngi we ken ngim dei ta mangin chu ong ba hoi puli ka ktien la biang hoi so ya ktien la biang re ka dei ban long kum no kadai ruban trai kama ka jing em ka jongi bat haba ki we ki pet yengi em kin yu ite ba u don ki to so jong men siem ken bo trai kama ka ne ka jing em ka jongi we pet ru shaka shithi no kolasai lai san hadu khandai hang ni ro ka batai phang ta ka jing em ka bathamai namar kata to pen pinyap tron ye ki de khot jong phi ki ba ha ka Kindau ka baklim ka jingbam khuat ka jingya chikar ka jingkwa basniu bat ka jingkwa lalot ka balong ka jingmani blei thau na ka benta kini ki ei ru ka jingbitar ublei ka wan ha kita ki khun ka jingbam ko ngu ha ki ba ma phiru phla juya minno min ba phila em ha kini ki ei ru henrei menta to ben bread no ru ye kini baro ka jingbitar shla ka jingbishni ka jingkren ben ka jingkren si na ka shintur jongpi to what ya lam ler parlok haba phila lot no yo brio batemen but ya ki jingle jong u ba phen kup yo brio bathemai ya baladang pelong thamai ha ka jingtip kat ba kum ka dur jong utaw bala thaw yo hanir ka ktin jong blai ka kren shai te pe badu try ro te utep bangidan ni jinglong baro kha ni jinglong basniu ni jing bishni ki jingkren ben ki jingkren si ki jinglam ler you try rute bigidan ini ki baro haka jingem ka jongi kum ki brio handrai pat ka ktin ka jong try ru tara ka pen bet yengi kong ba habangila yo you try habangila ya ki jingem thamai kini ki baro ki dei ban do no naka jingem ka jongi kim dei ban shong sa haka jingem ka jongi namar ba em dei ba ngalai i ba dei ba baro ki ba baro bla priang you try baro bla yasong ka ktin em dei ba baro ki kella play in em kata play in em babaro ki bala kala bomot ki fi ki yaj be kata ka jingim ka badai si ki yaj bi shagat kum ktien jong blai si ki dan em tin ki bahab ru pe ktien jong blai ru dan tia judas la te be judas tu pe ma ule pe ula em bad u jisu u yaj ba u jisu yo snoi ktien jong re ule kum no u shat kala kat ba ule perkhat u mengi mentara ngim yo iu trai nang isu snoi ktien ke jong u yo puli ktien ke jong u mole bla em lang bad u tia bla em lang bla ya lang rei dang shat kala uli akum no pele no e ya kan ka khtin ke jong utrai pe ula ri u la sumari u la hikai u rei uli akum no
bread kita jing kai baro upele no kita ki jing sneng baro bat ukhlem ya kat kum ka ktin ka jong trai pen ban shet ka lab man yu trai kat ba having ipe yu zakayas ipe yu sol kinele kamindan kamiyo ta ji ringkat bu trai ru kisye syam hang to zakayas ru kat baudang ya hapo kat ba utrai dang ya helenti ushu yeng jong dia ushu i hang to utrai utria banyak kendo yu utria ban sa ka yeng jong ban kapen kelayu hang to ba udah kala shisha kat kum ktin ka jong kum jo yu sol ru ba yu syam yu trai uli kum no kala hang to paru da kata ka jing riu blai ka bakat kum ka ktin ka jong blai yu Josiah rong i uli kum no mau ru dei ba mane yu blai ba henrei te pa ka ktin ka jong blai henrei ha khalem mat ba yo ktin jong blai uli no kapen kala ya ka jing ka jong kum jo ru ha jing ka jong i wei pi wei ken ngi ha ban yet ba te la dia yet ba hoi ngi la long kristan hoi ngi dan kini ktin ka jong blai ngi pulie ni ktin ka jong blai ngi shu pulie tang lungleng tang ban shudat ban pulie ne ngi da pulie si shaba ngi da trang ngi da sliang ban tip ke gini ka ktin ka dan ban kren ke gini ka ktin dan ban ong ke gini ka ktin ka dan ban hikai bat habang ila pulie habang ila yo gini ji hikai kum ila pulie tan isti no Ephesus ka batai ke ga ta jing ka bathamai ka bangi dei ban long kum chiti si nong Kolosai kla batai kumno tau brio bat mai ulong ke bingi ban bread na kaching jongi ke bingi dei ban ya kaching jongi mentangi haban yet ban pusan ya la diete habang ila yo ikne ka ktien habang ne ktien kala kren yengi hadok pen kala mo kaching jongi hatu ka hapor bingi ya halenti sin kien hapor bingi le ban mot ban le ke ka bam dei kadung ma ktien hano hatu ne ka ktien ka pen kendu mo yengi ka hok ka pap kaching shisha hatu ka kren mo yengi hatu mensi mo khoi ukta mo yengi lingbang ne ktin ka jong ublei ha ka jing ka jong iba hala ka sngi hatu ka ni ka ktin long ka tang pen ka lagi jing ka jong pi hatu ni ka ktin ka wan ra ru mo ya ka jing pen ka la ka jing ka jong ki wei lingba ka jong pi ti mentang ni dei ban pusan bhai la di wei pi wei ban yet khmi ila de mo mangin long tang kita ki nong sngo jong ka ktin mangin chilong kristan chu hun mangin long tang ta ki nong sngo jong ka ktin hin rei ngin long kita ki nong lek jong ka ktien bar kum jo ru ngi ban khmi len ti ru ba habang ile in ka ktien bangin yo riu tau so jong mun siam mun tri kama ka jing ka jongi bar kum jo ru ba ki wei ki pet yangi ka buram kan la jeno su khpa jingi u ba habning namar baling ba ka jing ka jongi nget ba u jisu ni yo kata ka buram ka bakra u jisu ni yo kata ka nam namar bagi ki beling ilong ko mangilong namar bangi tip ya ktien ka jong namar bi pedang u ka jing ka jongi amen.